Ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam kyrwan u Blong Blei. Ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam kyrwan u Blong Blei. Ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen tam kyrwan u Blong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba la long na ka nyngkong, mynta, barabor, jingim jingim. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, U ba ha bneng, ka long ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ka sngi. Bad to map ïa ki jingkyrkhu jong ngi, kumba ngi map ïa ki jingkyrkhu. To ai lad ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria. Kaba don jingïeit, U Trai u don bad phi. La kyrkhu ïa u sohkpa jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u nongta ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun baroh jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pynlong na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah ri hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïaid bad u, la ïaid sha jingïap, ha ka sngi ba lai u la phai na ka ïap, u la kiew sha bneng, u shong ha U Blei badonbor baroh. Nangta un wan bishar ïa ki ba khlem ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa hangne ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jinglong jong U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki pop jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa hangne ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem jinglong jong U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa hangne ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem ka jinglong Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki pop jong ngi, bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad eh jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad eh jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad eh jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad eh jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, u kynmaw jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, u kynmaw jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bad ka riewstad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, Ko Blei donbor, Ko Blei bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom ba khraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki ka phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka thlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha kaba baroh ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O Blessed Sacrament, we adore you. O Blessed Sacrament, we worship you. O Blessed Sacrament, we glorify you. Jesus, dwelling in this sacrament of love, we, your children, come to your loving presence in this evening to offer you our thanks and praise for all the graces and blessings that you shower upon us every day. On the eve of your death, you suffered passion, sufferings to make salvation possible for us. You have come among us in the form of Blessed Sacrament for our salvation. At this moment, we enjoy your sweet company, your providence, your love, your care. Most of all, your paternal care. Jesus, you have been guiding us, leading us by hand through various events and situations in our lives, both good and bad. Lord, we believe that nothing happens in our life without your knowledge. Everything that happens in our life is your gift to us. We take both sorrows and joys from your hand. Thank you, Lord, for inviting us to suffer with you whenever we are in trouble, whenever we suffer for your name's sake. As we go through our life, there are moments that we experience pains and sorrows, afflictions. Give us, Lord, courage to offer all our pains, sorrows, and afflictions along with your cross, that we may find meaning to all our sufferings. With confidence and in our hearts, we bring to you all the people who have asked our prayers, prayer intentions of those people who have placed their intentions in this retreat center. Especially we pray for people who are suffering from various kinds of sicknesses, infirmities of every kind. People who are suffering from incurable diseases, people who are in the hospitals, people who are battling with their life. Lord, we surrender them all to your healing touch. Extend your healing hand and touch and heal them all and bring back wholeness. We pray for many people who are going through various forms of doubts and tribulations in life, crisis of all forms, people who have lost meaning in life, people who go through vicarious sufferings. Lord, alleviate their sufferings, come to their aid. They always remain close to you in their moments of struggles and difficulties. Lord, we pray for the youth of the nation, people who are miserable in life, who are unable to find jobs, who are in the lookout for meaning in life. May our young generation find meaning in their life looking at you. We also pray for the leaders of the nation and the government that is being prepared during these elections. Lord, we ask you to send your powerful spirit upon everyone, that they all remain empowered by your grace to lead this nation forward. We also pray for all of us in this campus, fathers, sisters, volunteers, and these young boys and girls who pray in your presence every day. We ask you to be on their side, that they may find strength, gather strength from you in their daily ministry, their daily apostolates. Surrendering all these prayer intentions with great faith in our hearts, Jesus, we once again thank you and we praise you for your mighty blessings. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 glory, glory, glory. Praise, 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 Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 Jesus, Jesus, Jesus. Send your Holy Spirit upon us, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mighty blessing, mighty blessing, Jesus. Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Sanctify and bless this people. Hallelujah. Heal, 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 heal every condition, every sorrow, every wounds in people. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jesus, Jesus. Kyrkhu ïa ngi. Kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu. Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.